Kinshim kana marjurwa ya balaispa lai punyo. Laispa lai punyo. Gawan bangu lat ban mani yu try yu play chonga. To ai kan long kat kum kamon chongi asai amor chonga. Kamon chonga kan long adami mo to ai kan long. Jongi hakanagi Eucharist bakui in the way bao Jesu nang penjanai shu yangi unang penjanai ya kalonging lang sem jongi unang pen koi pen kia ya kibapang kibashitam iduwairu nagabenda Rishan dor borlang mauri nagabenda kajing temu jongi kumjuru nagabenda sekri marwain ikulung badon hapadeng jimpang kajing shitam Wainang ya jing koi jing kia. Idua lamba ka jing asylum jungu Maximilian Kolbe bakuid bala shayap nagabinda ka jing 8 nagabinda ka jing 8. Ha ka kerteng upa badu korn badu men siyam bakuid. Amen. Ka jing a jungu try jungu Jesus Christ bad ka jing jungu blay. Lembat ke jingya silak jung men siem bakoi kindon rengkat bat pi barom Ringkat biru. ko himen ko para tongin sangye shipor ban kuslai halaka donur ke men siem jungi nagabinda ki por baro bangila pin kain ya ka hukum jungo bale kala pin kain ke jutang ka bangite badu bale lemba ka jimpidiang ya jisu ka jimpule na ka kitabe sakiel kapin kan mahu yangi hadu katna ublay uang nut utrang bangindu wan pai bangindu kela kabamud bangindu im haka jutang kabatimai tongin ang karpadi of Jesu pen kalay niyang hiya ka jingay waunang tese ka jinga halo jangi bangindu laban it biang yaw Jesu kat bangi pentimay ka jingir jangi ngilaban jopru halor ki pop halo ki jing dona halo ki jing talhar jangi ai bau Jesu menang sait ku dia ngi na bahar ki pop ki ba ngilale Jesu be it sait ku dia ngi da kasnam jame na bahar ka pop ka ba ka ba ngilale kabakia raibi halar ki inga sem jangi halar ki bayi do toin jangi bara nga pla au blade badon por bado badaka pi ko himmen ko para wangala le pop shibun da ki jimparka da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakra pe janga namarkata nakarpadi kamaria bakui kabaya isa kateisoti ia ki angel ba kirikui badia pi ko himmen ko para banduai na gabenda janga how try ublay jangi ublay badon bor bare unisne yangi badendala mapigi pop jangi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Joy.
nginia duwai nagabenda ke jing demu jongi shimet nagabenda ke jing demu jompi bara ke bashimenda online Giduai nagabenda ke bapang ke bashitam Giduai ru nagabenda ke ri jongi katbaga pen kare nagabenda ke sgi Independence Day Bakan don ke jing su Bakan don ke jing yatali haga ri baro kawai Giduai ru nagabenda baro ke bapang ke bashitam hayinga sem jongi Koblei me ubala pendap iawu lindo bad matir u Maximilian Kolbe bakuit da ka jingid barhem ya ka Maria teizoti bala pon klam pop ten rai bad da ka jing sherhem ya ke mensiam bad ka jingid yala u para marjan to snusne banai ba da ka jing asylum jungu ngin laban tre tenge naga benda ka buram jamme da ka bashkri yala ki parabriyo but ban yasrim dur ya ukun jame what hadu ka jingia da utrai jingia jisu kristu kun jame uba imbat sen sha renkat bad me ha ka jingalong kawai jung men sim bakoi ublay jinom la jinom Amen. Kajimpule nakikita po isakyan ng itulupa. Kaktin utray kalaong hanga. Kaktin utray kalaong. Kukhun benriu tupen I hanga ka Jerusalem yekikam be isaj met jongka. Matuong kumne uong utray ublay haka Jerusalem. Katenray jongpa bat kajing hiar pateng jongpa kilong kijong kari kinong kanan. Kikpa jongpa ulalong unong amor. Bat kakmi jongpa kanong hen. Bat syapang kajingka ya papat hakasngi balaka ya pa. Ya uksai sopet jongpa syam laot. Lamne la pensum ya pa daka ban pinkut ya pa. Lamne la kilan ya pa daka meluk. Lamne la sop ya pa da ka jan sop. Don ka khmat ka ba isnai ya pa. Banle ya kano na kine na ka benta jong pa. Namar ka jing sngolam ya pa. Penban labret ya pa. Sya rut nong namar bala ijli ya pa. Hakata kasngi balaka ya pa. Teh ba utrai ulayaj lenti na jan jong pa. Bat ngalayo I balap kunsut dakasnam ngalaong hapa hakata kajing kha snam jongpa to batuplung kum ujing thung kalingkha te pha laplung bat pha la jrong bat pha la pura kajinglong samla kajing bon jongpa kaladap bha bat kisnyu jongpa kilajrong kirphum henrei phalalong lingkhut khlam jan khlam nap Onda ngalayaj lenti biang na jan jongpa bat ngalapet ya pa hakmi phalabiang karata na kabenta kajing it te ngalapin priang ya kasirnya jan jongpa halor jongpa bat ngalatap ya pa ya kajing lingkhut jongpa da shisha ngalakular hapa bat ngalayate kajutang bat pa utrai ublay ulaong bat pa lakil lalong kajonga nangta ngalapin sum ya pa daka bat ngalasaj no ya ka snam jong pa bat ngalapin sle ya pa daka pnyang ngalapin riamru ya pa daki jan so sentiu bat ngalapin pong ya pa daki juti sne ngalasop ya pa daka jan linen bani bat ka jan rusom bat ngalapin riam ya pa daki jingdeng bat ngalapendeng yaki kadu hakikti jongpa bat yaki kiping hakirendang jongpa bat ngalapendeng yakanut ha ukmut jongpa bat kisok skor hakiskor jongpa ban pinpong dakapan singat kaba itenat hakakli jongpa kumta lapendriam yapa dakaksiar bat karupa bat kijain pong jongpa dakijain linen bani bat karusom
bat kijany bala su sentiu, bat pala bam da ukpu bakin sai, bat kangap, bat da ko umpnyang, pala bahabriu nadu kata pala bahabriu hadu kata kata. Bat pala kela long kasim, bat kanam jongpa kala priang keleng keleng hapdeng kijaj benriu, namar kajing bahabriu jongpa. Naba kalalong kabajanai, da kaburam kabangalaay hapa, uong utray ublay. Henry pala syanya hala kajing bahabriu, bat pala le nuti namar kanam jongpa, bat pala pinpriang yala kajing le nuti, katba habayaj bayang. Pinban ngakin mau ya kejutang jonga, kabangate bat pa, minba padang samla, bat ngalayate bat pa ya kejutang bane shujunam. Kenang bapan kin mau, bat pan sngau lingo, bat pan laj ang shu lano ru na kajing le ran jongpa. Habangan map ya pa, ya kata baro kaba palale. Uong utray ublay, kaktiin jong utray. Isogo ya ublay. Kalmarjing ruai ka ban riuspa laipo. Riuspa laipo. Utray undon rengka bat pi. Rengka bat piru.
Kajimpuli naka Gospel bakuit kat kumu Matthews. Kaburam ame kutrai. Ke Pharisee kila wan sha u Jesu but kila tinju ia u da kabakli. Hato ka syong ain ia u buriu ban perlait ialah ka tengah na kano ka dau. Ula jebab hato pempat shempule pa utau ubalatau ia ki nadu kabastang. Ulatau ia ki ushenrang bat ka kandai. Bat ula ong nakane ka daw ushinrang win ino yala upa bat ka kami badunya so lang bat la ka tengah bat ki arngot kin karlalong kawai. Kumda kim long shu arngot henry ki kawai. Namar kata ya kaba uble ula penya so lang ubri umde ban penya khalad. Kila ong hau te bale Moses ula hukum bade ban daai ya ka kot ya perlai tengah bad ban perlai no ya ka tengah ula jawabi ki namar ka jinge donu jampi Moses ula sha ya pi ban ya perlai no ya ki tengah jampi henry nadu ka bastang kam shim long kunda ban nga ong happy uno uba perlai yala ka tengah ngam keren hangne syapang kitu giba shu yeshong badu shong kurim da kawai pat uklim badu ta uba shong kurim ya kabriu kabala ya perlai tengah uklim kisendran kila ong hau lada kalong kumta hapadeng ubriu bat ka tengah jongu kamlong ka baba ban ya poika poiman henry ula ong haki omba roki briu kilaban pediang ya kane ka jingi kai henry tangkitu hakiba lamang iyaka naba kidon kibamla banya poika namarba laka yaki kumda kidon kibeipat kibamla ban ya poika namarba kibriu kila perlong yaki kumda but kidon kibam ya poika naba kila perlong yalade kumda naga benda kahima baning uta ubala ban pediang iakane to un pediang iaka ka gospel jong utrai Kajingeroy ame kutris. ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ ka gospel bat ka jimpuli na ka baningkong haka na ka kitab Ezekiel ka kikayangi halor ka jutang ka ba uble utte batni halor ka jutang haka ba ngide ban yaine angni ujisu uwanra hangi ya ka jutang ka ba uble wala te badu Moses bad minda ujisu kran hangi kum Moses batimai bad ulawan ban penjanai kibriu ki kams autanat ban im haka jutang kaba ulate badu Moses nangda don kalat kalindi banle kadbamon de hangni ujisu penchai halor ka poika poiman kibriu ki ong hana Moses ula aila di kibriu ban perlai tengah namar ki daw babon badu jisu ong kaya ka daw bau Moses ula ailat kadai namarba ki briu ki edonud kilong ki bamutlop kilong ki briu bam kongu ya ke jutang uble kilong ki briu bam sautu ya ke jutang uble henry kilong ki briu ke balayait halaka janga jingsngau jongi halaka janga jimparka jongi kane kalong ke jimma kaba ngiya kendu hakane ke juk kaba menda ngilaban yosngo syapang buon ki shikurim ki apply tengah don buon ki bam sohutanat bania salang naga benda ki daw barit baria ki koloi ben pelai tengah henry kae ke jingang nu jung uble yangi kae ke jingang nu jung jisu yangi kalong ngimde ben pelai tengah namar kano ka daw ngilsngo
na ka kitab Ezekiel ka ong ka kinde ka babriu kam kala shania ha ka Zimbabwe jonka haba kala shania ha ka Zimbabwe jonka kala lemon ban penhun ya ka Zimbabwe jonka baduble uram penkan mau shua bakalang babriu katne kala don ka jingstang ka jonka jingim kadba kala stang ya ka jingim kade uble kala yalam lindi yaka kade ka jingid uble kala perlong yaka ban heban san henre kaya ka ba kala le kala kaletno yaka jing id uble kala kaletno yaka jutang minda andala helazan kaperkap kala ban shim yaka jingrai kala ban lemon but kala ban yad kadba mon kala ban em kadba mon but kala perlong yaka ban lepop henre uble wanra jingkarmen wan haba ka jinglong jangi kalong kumne wan lada ngila yaid wir wan lada la ngila jingai na uble ulong ubabat jutang kane kalong kakitin kabang yusngo na ka Ezekiel wad lada ngi pengen ya ka hukum uble ukoloy ban pendimai ya ka jutang namar ha uble omdon jingjot ha uble omdon jingdona ha uble omdon jingdom jimbitar penban uble udang id te namar kata wan habangi ngop hagapop wat ladang ngi jingai na uble ladang ngi kloy ben pai shawu u kloy ben pediang ngi kane kalang ka kubor ngi yosno ngante biang ya ka jutang nga kloy ben pediang yepi nga kloy ben sait kudi yepi na ki pop ka ba pilele lada pi kloy ben kongu kane kalong ka kubor kabang ide ben shim ha ka jingim jongi kamda me kadbang ya kendo jinge kawe hadin kawe pat kamda me hakilongi longsem jongi ngi don bon ki jinge ngi don bon ki pop ngi don bon ki jingdona ngi don bon ki daw jonga jingchot kamda me don bon ki shikurim ki ba lemon don bon ki shikurim kilong ke daw jonga jingjot ya ka longing longsem badu jisu ong kumno yangi ngide ben te ya ka jutang ngide ben pendimai ya ka jingir jongi badu banaga da daw jisu ong ya ka ba uble ula penyaso kibriu kinum don bor ban pen kalan kane ka long ka jingku jongi yingasem kalor kane ka jingku jongi yingasem ngide ben te ya ka jutang ngide ben pendimai ya ka jutang kramba nginum long ka daw ban penjot ya ka jingim lese larangi peisa udong jangi ngila ban yosngo bon ki briu kim tre ban yai lemba ka sakramen jingundu kurim don bon ki briu ke jed ban sam marwe dakaba ring jingmut nakane kutin don bon ki briu ki ting ban shonga don bon ki briu ki salia ban shonga don bon ki briu kim sautanat ban shonka namar kim kwa ban shim ya ke jingit kli but haba kim kwa ban shim ya ke jingit kli ki ong ujisu ong kain don ki briu bam don lachu ban shonka don ki briu ke ba uble ki briu ki la perlong ye ki kumne don ki briu la kha kumne nang da don ro ki briu ki ba jit ban im baro she jingim soti henry kai ka ba ujisu ong hangne kalong don ki briu ki bam don lachu namar latau hi kumne kam shimot ngimla ban pan excuse halorka shonka shoman ne nakaban kiar ne nakaban pinjot tendeng haba ki shi kurim haba ki akundu jinge ki ong o lese uble shimla mod bangin shong kumne te khabha yangi ban shong kalan don ki shi kurim ki ong bamlong shu ban shong badu ne ubriu namar nadu ka por banga stang ban shong badu ngadon bun ki jinge minda nga suk mensiam tendangi shaidius ngu ki briu ki kren komne kenrengi deben ki lialade hatu kata ka jingarai jompi kawanna ublene na ka jingwa la jom
Lada kata ke jingrai jompi kawan na ke jingkwa la jong ne namar pikwa ban yo jinglai luit namar ne namar ba pimkwa kitsu ya ke jingkit ki bakia ne namar ba pimkwa ban shashitom pijit ban jingai no na ka sakrament kaba pilate badu balai don bon gibru ki le komne bar ki ong nadu ka por ngala shong jingai na uble ga suk mensiem ni haben kili kata ki jing suk mensiem kaba pidon menda ka wan na ka parte ne na uble hato jisu la mon ba pin im hakane ki jing suk mensiem na kaba shong khalat na ubriu na ka briu kaba pilate jutang kane kalonge jingli kaba pide ben kili habangi don ki ingasem ki bashim ya ga jingrai ban shongkalat na katenga na utenga na mar ki don buon ki jinge hakamat ki jimme jinge ki briu ki stang ban tarkot ki briu ki stang ban penkalat ya ka jingid kaba kilarai hakamato ble kilashim kaba kilate hakamato ble kane kalaga jimma buon sin ngiyo i haka jingim jongi ngiyo i saudong jongi nakata kadao don buon ki longing longsem ki jot namar ki shania ya ka Zimbabwe jongi ki shania ka Zimbabwe kabamot baro ka jingkwa ban pensngobha ya ka do jongi kane ka wanra ka jingjot kane ka wanra ka jingsosi ha ka jingim ko himen ko para tongin puson yalade hato ki jingrai jongi hato ke jingim jongi ka wan katkum ka mon jongo ble katkum ka jutang ka ba uble ulate badngi ne katkum ka jingkwa jonga do jongi lada ka jingrai jongi ka wan katkum ka do jongi khalong ka ba ma ha ka jingim jongi wa lada ngit snow suk mensiem kata ka jingsuk kamde ka jingsuk ka ba ne junam ngide ban wad ya ka jingsuk ka ba ne junam ka ba ubleki ulabu ulamang ha ka jingim jongi ngeduai naga benda ka nega por naga benda ka jimpan shai shushu jonga jisu ba yet karko kardo yangi pensle yangi bangin dupla ban im ya ka jingim ka bakuin kat kum ka mon jame om kumba mon mangi kam karpang iduai naga benda ki longing long sembaro ke ba jot ke ba pelai tenga namar ke dau barit baria bakin dupuson yalade hato kade ka mon jongo ble bangen lekumne enyaro yautrai Jesus Christ in yang in plai ka jinge chung nganget play pa ton bor baro non ka ka baning bat ka kundau bat how Jesus Christ kun marway chung utrai chungi yau bela po naman siyem bakuin yau bela kana ka Maria te soti bela shala bein ka po Pontius Pilatus la sanar pana yau bela yap la tep yau bela kiyasha ki bayap agas ngi ka balay la mi pan na ki bayap ula kiu shabaning u shang shakamon ublay upa badon bor baro nang da unwan pa ban bishari ki bayim bat ki bayap nangit how min siyem bakuin haka balang ki atolik bakuin haka jingya sulok ri koi haka jingma pigi pop haka jingmi pat kedo daga jingim bam jikut amen Nambar jirwai ka ba laispa 100%. Laispa 100%. Amen.
ya duai ko himen ko para baga jingkinia janga bar jampi kallong ka bapdiang hun ha uble upa badon bor baro Tu trai pring knya ni ti jompi na bentai ting ro ro kerjeng suhu kejumentai ni berkebalang cui jengu baro kawai ngiwan ra hakama jamme ya ke jing darwa jangi ko trai da ka bakar padrit bangin yo jingi kai na ke nuksa jangu Maximilian kolbe bakuit bangin tarwa yala ka jingim hame da u Chris utrai jangim Amen. Utrai undon reng ka bat pim Ringkat berkiru token tiu yala ki donut Kintu yagi shau trai tongin aingu ya utrai uble jangim Kasong hok berkejai dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakoin ko ble badon bor bat bam jikut namar kas nam jangu Maximilian Kolbe ya ka bala pleben pla ya ka kerteng jame ha ka ba perto bod ya bu Chris ka penpau ya ki kamba pla jame da ki ba me penjanai ya ka bor jame ha ka jing tolot jangi bad me pen kalai ya ki ba tolot bor ban sakia me lemba utrai jangi u Jesus Christ bad namar kata rengat bad ki bor janga baneng yai mane ya me ha ka ne ka perte da ka ba partashi junam shaka buram jamme tongin van ra ke longing long sem jangi ngi van ra ke jingim shimet jangi ke jing tumu jangi baro pat ngi bulang bad une upo bat kawain bangin dup ya mahadi ke jing pen kantang lembah ke jing wan hiar jung men siam bakui bangin loki kun ke bakui bangin light lui na bahor ke jing sni ka bahia rai bi halo jangi lese lembah ke jing le jangi lese lembah ke jing le bam hok jangi kainga sem jangi ki bayit ba toin jangi ki shitom menda tengin kar padiau Jisu pelai lu diengi na beta baro kita ki rai bi jong ka pop ka ba khiar pateng shaki kun ki ti jongi shaki ba yido toin jongi knam bangin ken tiu buram yeme lembau men siam bakoi dashisha melong bakoi kotrai katemei jong ka jing koi baram namar katangi kar padiame topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa yo men siem jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi khamet bagas nam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ulapdiang ya ka jing shashitam ulashim ya upu bada ka bai ngu yame ulakadi hayawu bandulai halage senran u ong toshim batabam na kane pi baro namar kane kalonka medjanga yakaba enaiti naga benda jompim
Haka ju keru kamendala le abam ulashim ya kakuri pada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran uong toshim batodina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga janga jutang batimai barbam jikut yakaben penmi naga benda jambi bar naga benda ki babun naga benda ka jimmap ikipop Tolea kane bankan mau iangam. Jisu bait saiku yagi dakas namba kardor jame. Kumjuru yagi mensiam hadim penkui. Penkui bat penkoi yagi bapangi bashitam. Badiada yangi na obamen. Ka jimaya jongka jinge namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia bat ka jimi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi raing waidem namar melanyu yangi ki babit banya hakama jamme badban shakriya me da ka bas nge veret ngi karpad me ba ngi ke ba yo benda hakamet bat ka snam ukris ngin long ke bala penya tele kawe da umen siyem bakuit. Token mau ko traya kabalang jame, kabala priyang hasatala kaparte, bato penjanaya kaha ka jingit, rengat baduliya uppa baku jangi, uvil badu bishab jangi, bad baar ki lingta bad kiriniyam. Token mau lem roye ki himmen ki para, shinrang bad kinde, kibela yotiya da kabakarmen yaga jimmi pap. Badia baro kibela kalat na haga jingis ne jamme, Top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me knamba renka bat ka maria tuisuti bakoi ka kami jango ble u joso bakudo kurem janga ki apostol bakoi u Maximilian Kolbe bakoi u Francis Disease bakoi bat baro ki rikuin ki bela pensma bhai me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut But mangini ra, but pendon buram yame, da ukon jamme, u Jesu Christ. Davu lembadu but havu, kanlong hameyu blayu pa badon bor, haka jingalong kawe jungamen se embakuin, barro kaburam bat ka jingero, junom la junom. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai nagabinda bara ki jing dumo jangi bara ki jing don kam jangi ai bau jisun kan dia burom yangi kam kerpang ya ke longing long sem jangi bangin dup non gamin siam ben yaine ben kin tiu markeliang da ka jingit ka jangu kris ko pa jangim ba ha bening ka long ka bakui ka teng jame kan wan ka hima jame ka long ka mon jame ha kun dau kum ba ha bening Kawai yangi menda ka jimbam jangi kabahalakas. Padam hap yangi kerengkang jangi. Kumbangi rungi map yaga beles niu yangi. Wadwa delam yangi shaka jimban shoy. And rate the polite yangi naga basiniu. Top polite yangi ngi karpad ko try naga jing siniu bara. Haga jing spoon jamme. Toy jing suk jing sign haga sngi jangi. Knamba daga jing arab ka jingis ne jamme. Ngi light bara bo naga pop. Bangin yo jingeda na jing jin jar bara kat bangida ngap kemelendi ya ga jing karamen bakoi but ga jingwan pa junganong penim jangi u Jesu Christ No mar ka chumbe kalong kaima
Kajumi kabor bakaburam, junom la junom. Kutrai Jesus Christ, may ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngai happy, ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe de ki pop jangi, Henrya ka jingai janga balang jame, badha ka jings buon jame, to ai hakaya ka jingsuk, bad ka jingyatale kawai katkum gamon jame, mame uba im, bad uba sensha, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utrai kandon, bada bo rengkat bat pim, Rengkat bat piru. dap da ka jingi do Kristong ini ay markelia. Hakumi ukon lambro jango ble. Hakumi bakit no ka pop janga parte. Sukito ke bala kod shaga jingawai jango ukon lambro. Ko kanrat ngamlong wisong hok kumandrung po kayeng junga. Rei syong tanakti kamansim junga tsakiahi. Kami berkesenam jang kering kering shaga jing pam jikut.
bangi siya is no talang lagi kan mau ada kan no ni pensosi ya me isa me ay nagapor ay ni medwan mensiya hindi mo rapi ni indok naman siya kri wag ya me siya kri koi ya me indok naman yan when God but me dog is no mensiya ay body ni ko Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Tong inia duwai ngi karpat ko trai ba endalap sayangi daga met bagas nam jongu kun jame en pen rem yangi daga ding jonge jingit haba u maximilian bakuit ulayo pidiang nakane ka meet kawai da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng ka bat pi play badon bor baro en karkoyepi uppa bado kon bado men sim bakoit Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar bha jangotrai da ka jingem ka jampi Nisgamu yaule. Inchim kena baca ruai sau sepak kendai. Sau sepak kendai. Siam kuat. Kumba galalong ng banin kong jubenta barabos na Amen. Ku Francis sel kuat. Ruan ang tas, Angal bakir kuat baro. ruan ang tas, Ku Maria kenap Kristan. ruan ang tas, Agar tengpa kuat siam kuat. Enro Chris. Junam la junam. Amen.